Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Te mynta sa shisien pat ngin ïa peit hapdeng kine artylli ki club ba radbah kiban sa ïakhun semi final ha ka FIFA Club World Cup. Kata hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka PSG kaban sa long ha ka 10 tarik mynta u bnai ha ka por 12:30 AM. Te haba ngi phai ha kine ki club, baroh artylli ki club ki long ki club kiba khlaiñ bor hapoh Europe. Namar ka PSG ka long kum ha mynta u snem ka long ka club kaba khlaiñ bor. Namar ka la long kum ka champion ha ka Champion League bad kumjuh ruh ha Ligue 1 bad katto katne ki trophy ka la lah ban ïoh khur. Bad ka Real Madrid haba ngi phai mynta u snem ka long ka club kaba kham tlot bor, hynrei ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta ka la sdang khlaiñ bor biang lyngba ka jingwan pynïasoh u coach ba thymmai u jong ka, kata u Xabi Alonso. Te nga ngeit skhem ba ka jingïalehkai jong kine artylli ki club ba radbah ha ka semi final jong ka FIFA Club World Cup kan sa long ka jingitynnad. Namar khamtam eh ka jingdon ka Real Madrid ïa u Kylian Mbappe, namar u Kylian Mbappe un sa ïakhun pyrshah bad kan dei ka sien kaba nyngkong ba un ïakhun pyrshah ïa ka club barim ka jong u, kata ka PSG. Namar ka PSG ka dei ka club kaba u Kylian Mbappe u la ïalehkai bad hashwa ba un wan pynïasoh bad ka Real Madrid u la lehkai na ka club PSG. Bad kan sa long ka jinglehkai kaba itynnad namar kine baroh artylli ki ri, o ki club, ki long ki club kiba khlaiñ bor. Bad haba ngi phai ha ka jingïakynduh ka jong ki ha ki por kiba la dep, kine baroh artylli ki club ki la ïakynduh haduh san sien. Bad ka PSG ka la lah ban jop ar sien, bad ka Real Madrid ruh ka la lah ban jop ar sien, bad ki la ïakhaid noh shisien. Te lyngba kane ngi ïohi bad ngi ithuh shai ba baroh artylli ki club ki long ki club kiba khlaiñ bor bad kiba para ïa biang bor, namar ym pat don ruh kawei ka club kaba la jop kham bun ne jop kham duna. Hynrei baroh artylli ki club ki la jop mar ar sien bad ïakhaid shisien. Te ïano phi kyrshan paralok? Nga ngeit lada phi kyrshan ïa ka PSG, ai ki comment jong phi hapoh ki comment section. Bad lada phi kyrshan ïa ka Real Madrid, ai ki comment jong phi hapoh ki comment section. Khnang ba ngan tip ba hato ki bun ki fan jong ka Real Madrid lane ki fan jong ka PSG. Te nga ngeit skhem ba ka jingïakhun semi final kine artylli ki club ba radbah kan sa long ka jingitynnad. Namar baroh artylli ki club ki don ïa ki player kiba paw ba paw. Khamtam eh mynta ïa ka PSG ka don ïa u Nuno Mendes, Vitinha, kiba dei ki player na ka ri Portugal kiba paw bha ha kine ki juk bad ki por ba mynta. Bad naduh u Dembele bad uwei u player uba dang khynnah uba long kum u Neymar, kata u player na ka ri France, u Désiré Doué. Te kine baroh artylli ki club ki don ïa ki star player, khamtam eh ïa ka Real Madrid ka don ïa u Kylian Mbappe. Bad ïa kine ki player kiba paw kiba paw na ka Real Madrid, namar bun hi ki star player ki don ha club Real Madrid, hynrei ngim lah ban tip hapdeng ka jingïalehkai ka don ka club kaba jop bad ka don ka club kaba rem. Te nga ngeit skhem ba kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha, namar baroh artylli ki club ki don ha la ki jong ki jong ki star player. Te ngin sa ïa peit ha ka 10 tarik mano kine na kine artylli ki club kiban poi sha ka final jong ka FIFA Club World Cup. Te ngin sa ïa peit la hato ka Real Madrid kan lah ne em ban poi biang sa shisien ha ka FIFA Club World Cup ha ka final. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.